para tongin bu yakijing domo jongi baro lemba kajing ya sai lem jongo Benedict Bakhuid balong uwe negiri kuit ubadon ka bor kar pang man le ke kampala hal or ki bapang ge beshitam lemba ka jingim jongu lemba ka jingelap jongu nidwairu nagabinda baro ka propin jinben kray jongi nagabinda ka Bible Convention patkum juru nagabinda ka Inner Healing Retreat bad ka jing ki kai halor ka jing duai ha karteng uppa baru khon baru men siem Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ bad ka jingir jongo blay lem bad ka jingya silak jongo men siem Bakhuid kindon rengka but pi barra ko himen ko para tongin uslai halaka donur ka men siem jongi halor ki jingtuna ba bun jai bun sin ngilong ki kun bams ngongu ya ublay nagabinda ka jingai ka jingarku kabangiyo pidiya man ka kelip mat kumbangiyo snow naga kitab Hosea nongya tulip ublay ulas mahasu carrying and rengi kalalang ki kun bams ngongu tongin sangesh por ben kuslai halaga donur ka men siem halor baro ki por ngim parts ngongu ya utrai barngilayait ya kalindila jang klamda pai shavu Jisuba eat ngilangi nompop map yangi site kuit yangi nga plam ha uplay badon bor baro badha pi ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khan daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat jonga daka jingle palat jonga daka jingle palat bakrawe jonga namar kata ngakar pat ya kamaria bakui kabayai sa katei soti ya ki angel bat kiri kui badi pi ko himmen ko para banduai nagabinda jonga ha utrai ublay jongi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingi mbam jeka
ken rat ko ple Sngi Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jongi penim yangi Tong inia duwai I duwai lembaga jinga sailem jungu Benedict Bakhuid Nagabinda ka jingai Nagabinda ka borba perlang halo jungi I duwai ru nagabinda ba ragi ba pangi beshito Koblei me ubalatung iawu abot Benedict Bakhuid Banlong unungi kai ba paunam haga jing shakri blei to ai ngi karpat bangin kamjit yaga jingit yame ban yakie kie baro bangin marre daga donut kabasle jingit hagalindi jangi hukum jame dautrai jangi uji sukri sukun jame uba imbarsan sharenka badme haga jingelong kawe jungmen siem Bakhuid uble junam la junam Amen. Kajing pule na ke kitab u Hosea nong itu lupa. Kumne u try uang. Menbau Israel udang kelung ngala ij u. Bana Egypt ngala khodno ya u kun jonga. Penban kat ba nganang khod yaki. Kata kenang pet jingai nanga. Kiai terwa jing kenya hakibal. Bat kiai thang dhup haki blei thau. Penban dei manga ubal hikaya pi ki Ephraim ban yat. Ngala ra yaki haki sangti jonga Henry Kim Shem Latip bangalapan khe yaki ngala ring yaki daki telai jong ka jing sel snei daki kendri jong ka jing ik ban ngala kalalong haki kum uta bala ra ya khulung hadu ki ngap jong u ban ngala ngu hadu baki ngala psa yaki ka donut jonga ka ling a hapo jonga ka jing sel snei jonga ka nang kham kraw bat kham mulung ngan am ili ya ka jing bitar pasir khe jonga ngan am penjot chu ya ka Ephraim naba ngalong ublei ubriu Bakhuid hapreng jong pi ban ngan am wan ban penjot ka ktin jong try Isamu yau blei. Sam prapo nambar nyospa drupusa. Nyospa drupusa. In dry get cut away online. So stand adu kapiyo. Yeah.
Bat pene ialah kidonot kum hameriba. Umak to Sngi hari kenja masa. Haleluya. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Jesu ula ong haki apostol jungu to ialam kadba pidang late da ong kahima kabening kalajan. Tepen koid ia ki bapang penim ia ki bayap pen kuid ia ki basa lingkut beno ia ki ksuid pilayo piru to aye. Wat tep ksiar ne rupa ne pisa tingka haki saipan jumpi. Wat rapla nagabinda kaleit jingle jumpi lemne artili ki sopti lemne ki juti lemne udingdu naba unang tre udon khak banyo la kabam. But hakano kanamba ne kanongrit bapirong tawad ya ubriyo ubabit dor hangda. Bato sa bado hangdu bapindami nagata jaka. Habapirong hapo ying to ay ka jinko ble jingsuk. Lada kata ka ying kalong ka babit dor ay baka jingsuk jumpi kansa haka. Lada kamlong ka babit dor to ay baga jingsuk kan pai biang shapi. Balada uno pedias ngaba yapi lemne shashkor yakiktin jumpi to kinterno yawu pumbum nakikeja jumpi haba pimi nagata kiying ne kashnong. Shisha nga ong hapi ba haka sngi bishar kan kam jem yaka sodong bat ka gomora ban yaka ta kashnong. Ka gospel jong utrai ko hemen ko para bayir hautrai Jesus Christ ka gospel minta kasngi kahikai yangi syapang ka jingkordor jong ka gospel bat ka jing shakri jongi ya ka gospel kabaman kasni. Ujesu kendu ya baro kendup ya ki apostol ban leit yala ya ka kubor. To ngide ban long ka gospel man kasni ha ka jingim jongi. Ngide ban im ya ujesu man kasni ha ka jingim. Ngide ban im ya ka kubor babha man kasni ha ka jingim. Nangda ujesu udang ai haki ya ka kindon. Kumno kide ban im ya ka gospel kumno kideben penpriang ya ka gospel ha ka jingim jongi man kasni. Bad ujesu udam penkan mau ngilayo ye bad ngideben ai ye yakiwai. Ngideben kerle ayu ngilayo ha ka jingim jongi. Lese don gibenda kabangim laban ti dakapisa ha ka jingim. Don bon gibenda ha ka jingim jongi ngila ben tir da kapisa ladang ilong rispa ngila ben yona dong shadong ya kabang itrang na kane ka parte henry kapisa kadon kaput kasa da kapisa da kaspa ngila ben tir bon kie baro henry kapo ya kaput kabang ngimla ben tir e yesu palat ya kata ujisu karen shapang kata ka benda kaya kaba ngimla bantir da kapisa. Te kata kalonga benda kaba ngiyo bad kaba ngideban aye yekiwe. Ya ka benda kaba ngimla bantir da kapisa kalonga jingim badu balai. Jingma, jingsuk, jingid, jingkuid,
kum kini kie baro kabalong kajong uble ngimla ban ti daga pisa ngimla ban leisha kano kadukan bad ngilaban nong sngoba ailam jingkue shi kilo ne jingi shi kilo ne jingisne shi kilo ne jimma shi kilo ngimla ban pan ti ya kum kanega jinglong na mano Henry ngide ban yo yakane ngimla ban leitit umensiam Bakhuid na mano ngilaban tit ya ki marki mata ki ban support ki ban sakut hagane ka parte tinaga daw Jesu ukran shai ka dar pileyo bad to ngidon hapo jongi ya ka borban it ban map ban kran ban isne ya kiwei bad habangi puson ya ka nega benda ngide ban bo jengmodro ya ka ba hosia uong hadu katno uble ula it ya ka Israel bad Ephraim uble ula sumar uble ula ba uble ula perkat lem bad uble shimla ino wat kataru Israel bad ka Ephraim la shetkala uble haba wat haba ngiyopediang ya ka jinga kerhai halo jongi ngi don ga jimma hapo jongi ngilaban kerla lam bam sngongu nandau Jesu la ang ngide ban it ya ka jingduk kadbanang ba ya ka gospel ka jinglong ka bangide ban don kapo jongi kalong ka jingduk kabam mot ngide ban don ka mensiam ban jingai no na kie ke baro kalong kaspa jonga porte but pinban ngide ban it ya ka jingduk ha ka mensiam jongi tangi ba it ya ka jingduk kilaban ra ya ka gospel shakiway but kilaban im ya ka gospel ka jingduk but ka jimpentili ha ka mensiam jongi balai part u Jesu la ongro ngide ban shania ya kibryu balaban shania kabam mod ngide ban pentili shushu ya lade ngide ban shania ha ka jingisne jongo balai kadbangi dang ba gospel kadbangi im ya ka gospel u Jesu hi unhikayangi ban shania ha ka bor jongo balai shania ya kibryu kabam mod ya ke ba uble utung banlong ban shania ya ke ba uble ulabu jingmut nagabenda jongi kiba idia ka gospel kiba im ya ka gospel bade uble ubu ye kibryu balaban yarap yang iha ka jingim jongi ladangi long kiba kongo ya ka jingim badu Jesu ha ka gospel nangda uble hi Jesu hi unpaid manoban yarap yangi kaneru kalonga mensiam banlong kibriyu kiba idia ka gospel kiba ra ya ka gospel kiba pinbreng ya ka gospel kiba peni ya Jesu ha ka jingim nangda ya ka basau Jesu on kachebangi le habangi long kibriyu baba ya ka gospel kiba im ya ka gospel kiba im ya Jesu ngide kadeben mi ayu na ka shindur jongi barobor kadeben don ka mensiam ban yesuk jingsuk hakiwai ladangim ra ya ka gospel ladangim im ya ka gospel ha ka jingim ngimla banai jingsuk ya kiwai ka jingsuk kawanra jingyatali ka jingsuk kanwanra jingkoi jingkia ka jingsuk kanwanra ya ka jinglong uble ha ka jingim jongkiwe ka jingsuk kawanra hima uble habangi impura ya ka gospel ha ka jingim jongi katshabangi leit hangda kadon ka jingsuk but ki brukin pediang yangi namar ngilong ki ba yau Jesu hapo jongi nangda Jesu la mahamru yangi lese kadbangi im ya ka gospel kadbangi ra ya ka gospel kadbangi ra ya Jesu shakiwe kadbangi stang ban im lese don ki bru bam pediang yangi namar ka gospel namaru Jesu ki bru kin stang ban kindai yangi Henry Jesu ong hangi watlada ki bru ki kindai yangi ngimde ban bunut ha ki bru ba kindai yangi ngimde ban bunut halor ki bru bam karen bani ngimde ban bunut hapo jongi ha ki bru ki bakaran bain yangi
ngimde bandon kano ka daka shin jonga jingle snio jongi haka dono jongi haka mensiam jongi namar ban betai ya kane uji suang kinder eka pumbum na kasla ki jajombe kata ka mul pimde ban kinmau ye yakaba kibriu kila lesniu yapi namar pilong kristan namar pilong ki barra yaka kubor babha pimde banong habang alelesha kata ke ying habang yakendo utau briu nabanga yakendo kata ka briu habang ala persyang bantre nagabindau jisu kita ki briu kila lesniu yanga kita ki briu kim pediang yanga kita ki briu kila le bain yanga omdon kam shuban ud halor kita baro kadne kadege jimmut ka bau jisuang kinder ya ka pumpum tengide bandon hakamen siam jongi barabor ka mensiam jonga jingid mensiam jonga jingsuk bad ka bor jonga gospel habang ilongi barra ya ka bor bad ka kubor jonga gospel ka ba mut ujisu ngimla ban bunut percaya no yano ngimla ban bitar yano ngimla ban ke nongshun yano namar ngimde bandon kano ka dak jong ka jingle jongi briu hapo jongi ngide ban lomba kloy ban klet barabor ya kie baro ki briu ki le percaya ngi kane kalong ka jingi kayu jisuang banangdau jisuang enai perkashu ya ki briu ki baleben kita ki briu ubleki unsapet ki briu ki leben yangi ubleki ubu ya ka jingken jing dia badula ong ki kini ka jinglong jongi kalang kam suniu banyaga sodom bad gomara ka jingken jing dia baro ka haki briu ki bakintai ya jisu kintai ya uble ladon hakama to belai ngimdon kam banbu kano ka jinggen jing dia halor ki briu ki beles new yangi ni ha bandon jingsuk ka jingit hapo jongi tongin duai ha kane ki ukrish Bakhuid ban kenter ki pumpum baro ha ka jingim jongi bangin long shisha ki kon ki bashania telan ya u ladadon kino ki pumbung ki bangidang bat ngidang kit ngin sa bret shau jisu knamba ngin long ki Bakhuid ha ka jingim ben siem jongi jisu be it karko kardo yangi penkre yangi barhika yangi banlong ki barra ya ka kubor man ka kerlip ma bangin dup sotu mela ai ye yangi bad ngiru ngin ai ye yakiwei na ka jingem jongi bad ngin long shisha ki kun ki Bakhuid nagabinda ka buram jame enya ro ya utrai jisu Christ tangin pla ya ka jinget ka jongi nganget hau blay upa badon bor baro unang tao ka baning bad ka kendo bad hau jisu Christ kun ba marwe jongu utrai jongi ya ubala puna mensim Bakhuid ya ubala kana ka Maria te soti bala shale bain hapo pondius Pilatus la sana arpana yabu ula yap latep yabu ula khiyasha ki bayab kaga Sngi ka balai ula mipat na ki bayab ula kiyo shabaning ushang shakamon ublay upa badon bor barra nangda unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayab ngange dhaumen sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya silo ki rikoid haga jimap ya ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen Laispa Nrupunta. Laispa Nrupunta. Shaka
Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jampi. Kalong ka ba pediang hun hau ublay upa badan bor barra. To try of the Kinyana Kiti na benta tingaro orang pakai jumu. Kajimando ini banyak orang Bakhuid jumu barra kawai. Tepait da kabaspuan ko try. Yakini ki jing tarwa Bakhuid kibangi wandra. Hakane Sngi buram jangu Benedict Bakhuid. Batai ba da kababot yakinuksa jangu ha kabawat yame. Ngilla banyo yaki jinga janga jingelong kawai bat ka jing suk ha ka jing shikri yame. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon renkad bet pim. To kentiu yala ki donut. Irtir bisha try. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Kasam hog bat kadei. Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade. Kadeti jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banyangu yame. Ko kinrad, ko pa Bakhuid, ko blay badon bor bat bam jukut. Lemba utrai jangi Jesu Christ. Namar. Kumba hagasngi buram janguriku jame Benedict Bakhuid. Me ai jingkamen hakabalang jame. Kumdaru me pin kalain yaka daganuksa janga jingim Bakhuid. Me hikai yaka dagikindin ka jingelap jangu. Bad me ai haka yaka jingeda jame kum ka jubab yaki jingdu wai jangu. Bad namar kata rengat bad ka kinhon jangi angel bad ki rikuid. Ngirwai yaka jingrawai janga jingero yame. Bad ngi pen bana kalem sangem. Para ngileyo ya umensiam Bakhuid haka jingim jungi ngiru nginduai bangilaban aye ya kiwe ya haka jimba jungu blay ka jinglong jungu blay tanginang trang shushu bangindup yo pediang shushu ya ka bor junga gospel bor jungu Jesu hapo jungi wei paiwei bangin long shisha ka nuksa babaya kiwe da shisha melongu Bakhuid ko try katamay jang ka jing kuid barro namar ka tangi karpadia me topen kuid pen kantang ya kini gijing tarwa jangi da ka bapa ya umenstream jame kum ka umje halo jangi bakin kalalang yangi kamet parkas nam jang utray jangi o Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons nobha ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashim ya uppu bada ka baingu yame ulakdia yavu badulai halage sendran u ong to shim bato bamna ka ne pi barro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka benaiti naga binda jumpim
Hakaju kerukamenda lalaya bam ulashimya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halaki senran u ong. To shimba to dina kane pi baro. Namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang bati mai badbam jikut. Ya kabain penmi naga binda jambi ba naga binda ki babun naga binda ka jimap yaki pop to leya kane ban ken mau yangam. Kosnam bakardor jangu karis to pen koi diaki men siem hadim pen koi pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi naupamen. Ka jimmaya jong ka jinge Katasin bagi bam yuneuku bagi dina kane kakuri ngipen benai kajing yap jong mekotrai tatadu namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya uppo janga jingim bat ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki ba bit banyang hakama jamme barban shakriya me da ka bas nge vrit ngi karpad yame bangi ki ba yo binda hakamet bat ka snam ukris ngin long ki bala penyat le ka we da umen siem bakhuid Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parthe but the penjana ya ka ha ke jingin renkat badu Francis uppa bakhuid jangi uvilbet marve no bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam token mau lemro ye ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotiya da ka bakarman ya ke jimmi pa but ya baru ki bala klat no ha ke jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme To isne yangi barungi karpadiame barenkad bat kamari teisoti bakoi ka kami jongo blai u jaso bakudo korim janga ki apostol bakoi u Benedict bakoi u Francis disease bakoi but baru ki rikoi ki bela pensabaya me pateng la pateng ngilong ki babet benyo bendale maga jingim bam jikut but bangini Robert pendon buramia me da u konjame u Jesus Christ Dawu lembado badhawu kalong hamayu blayu pa badon bor haka jingelong kawe jungumen siem bakui barro kaburom bat ke jingero junom la junom Amen. Kohimen kopara tongin duai nagabinda ka jinga e barro kabangi trang Pangin duplaban impura eka gospel jungo Chris aka jingim jungi but ngi duairo nagabenda ka Bible convention nagabenda brother Francis uben sawan Manila duairo nagabenda ka inner healing retreat but ga jingi kai halor ga jing duai lempa jungi ba ka bor Jesu kanang trekam halor baro ke bawan shimenda ki bapangi ba shit aminda ka sngi ka ba ki wan duai jing duai pin koit ai ba kinang yo mad eka bor Jesu bor jung ka gospel halo jungi Kopa jangim ubahag long kam koi kasteng jamme kanwan ka hima jamme kalong gamon jamme hakin do kumbaha bani toai yangi minda ka jimbam jangi ka bahala kasngi patama yangi gerengkan jangi kumbangi rungi map ye ka beles new yangi padwa telam yangi shaga jimpan shoy henry tapalai yangi na ka basiniu tapalai yangi ngi karpat ko trai na ka jingsni barra haga jing spoon jamme Toai jing suk jing sign hagis ngi jangi kanamba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing edan ka jing jinjar barro kad bangi dangap kemelen dia ka jingarmen bakoi but ka jing wan pa jong nong penim jangi u Jesus Christ Nama jumbe kalong kaiman jumbe ko kaurau nama ko trai Jesus Christ me bala ong ha ki apostol jamme
ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame to ai haka ya ka jing suk bad ka jinge tale ka we kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor renka but pim Rengka bagi. dab daga jingi do Christ tong ini ai ngo markelia Hakami ukon lambro janga Palei. Hakami bakit no ka pop janga parte. So kita ke bala korsha ka jinga wai janga ukon lambro.
Melong kenrat jangi mela aye yangi ya umensiam Bakhuid mela aye yangi ya kayukeris Bakhuid kamet bagas nam ka jamai bangindup dap daga bor janga gospel hapo jangi bangindup dap daga bor jame hapo jangi koji subayit inke yangi way pay lemba kaniga communion mensiam communion Bakhuid kamangilayo pediang hakaniga kilipma Jisubayin, you don't go on getting a hapojan, you don't go on getting jenjan, you don't go on getting saucy, you don't go on getting pangaging shita. Menangatalo yaki bapangi bashitam baro, the bagaging don jame hapojan evay, Katbangi duai hakamajami, Katbangi manayami, Shimdi purayami, Palei loading nagajing day nagajing kombaro, Nagi pop jangi nagajing saucy jangi, Yalam yagi ko Jesu, I boring ego Jesu. Shimdi pura yaka jinglong jangi vai Jesu garko kardoro yaka Bible convention hagane kasni sai jain babaro ki bre ki bawanna karlang ki nyo jingai yaka jingkarko lembaga jingelam jungo brother Francis babaro ki bawan shimenda ki nang lam bat ki nang shem yeme haga jingim jangi I boring in Jesu hallelujah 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 la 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 Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Try Jesus garko kardo yang even slay yang even go even gia yang hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Jesu ngediame, Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Mangi kibalayo pediang ya kasinjat janga jingim bam jikut. Ngikar padrit ya me kotrai. Bada kababut ya ke jingikai jango Benedict Bakhuid. Ngin shakri hok ya ka kam jame. Bangin yit yala ki himmen ki para da ka jingit bashirhem da ukris utrai jangim utrai undon reng ka betpim blay badon bor baroin karko yapi uppa barukon barumen sim Bakhuid yalay suk ban penbana yaka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampim Laispa apusa. Kaburam hak berkuno musim Bakhuid, baralong bamanengkong jumta berabot dalam nama Amen. Yang nyoro Jesus Christ, dalam nama Amen.